khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People jong ka Sohkhwai Umdu Unit, mynta ka sngi ka 27 tarik u Jylliew 2024, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingïoh ban ïaid laitlan ki trok kiba kit be-aiñ ïa ki dieng, rnga bad dewiong na ka surok Sohkhwai Umdu ter ter bad mih sha ka surok bah National Highway 6 shaduh 20 Mer. Na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ka la lap ruh ïa kawei ka trok kaba la kit rnga be-aiñ bad kaba la liat sha nala, namar kata ka surok ka dei kaba khim bad kaba la jot rathai, ha kaba ki nongïalam jong ka seng ki la kynnoh ba kane ka jingïoh ban ïaid sahuh jong kine ki trok kiba kit palat pud ka la nang pynjot shuh shuh ïa ka surok kaba la jot lypa. Kum ban shu kdew hangne, na ka liang ka FKJGP North Khasi Hills, ha kine ki khyndiat taïew ba la dep, ka la leit mih ruh sha ka shlem treikam jong u Assistant Executive Engineer jong ka PWD Roads ha Nongpoh, na ka bynta ban dawa ba u kontraktor uba la dep ban pyntrei ïa kata ka surok kaba dei na ka skim PMGSY u dei ban maramot noh mardor kaba long ruh katkum ka kyndon jong kata ka skim. Kata ba u kontraktor hapoh ka 5 snem hadien ka jingpyndep ban shna u hap ban maramot bad pynbha biang lada jia ba ka surok ka jot noh. Ha kajuh ka por ka seng ka la buh ruh ïa ka jingkyntu sha ki bor pulit ba ki dei ban shim khia ban pynshitom bad khanglad ïa ka jingïoh ban ïaid sahuh jong ki trok kiba kit palat pud bad ruh kiba kit be-aiñ ïa ki dieng, ki rnga bad dewiong nangne shakhmat. Bad la byrthen ruh ba lada kim leh ei ei, na ka liang ka seng kam banse ban shim hi ïa ki sienjam ban khanglad ïa kita ki kam be-aiñ. Ngi na ka liang FKJGP Sohkhwai Umdu Unit, man ka por ngi la pyrshah jur ïa une u surok shnong jong ngi uba mih sha 20 Mer, na Sohkhwai sha 20 Mer. Te ngi la, namar ba ka jingïaid be-aiñ jong ki kam illegal, ki kali kat, ki kali kit mar illegal, ki trok. Man ka por sha ka por u surok jong ngi u la jot la rathai. Namar ba capacity jong kane ka surok ka dei tang 9 ton. Bad ka jingkit jong kita ki trok pat haduh la ki phew ton. Ki trok ki 6 tayar, ki 12 tayar. Kumta ter ter kiba wan nangne. Bad ngi kwah ba na ka liang ka police department ba ki shim khia ïa kane ka kam namar ba kin leh, ban kin leh ïa ka kam ban kin register ïa kane ka kali namar ba ngi la lap mynta ba ka don hangne ba ka la kylla. Te lada ka police department lada kam shim khia, ngin leh hi da ka seng ba ngin shim khia ïa kane ka kam. Man ka por sha ka por ngi la pyrshah jur ha ka jingïaid be-aiñ lane illegal jong kine ki trok kiba kit dieng, kit rnga, kit dewiong kumta ter ter. Bad ka capacity jong une u surok namar ba kam dei kaba kit kput lane palat pud ïa ka ton kaba la buh, namar ba capacity jong une u surok ban ïaid ki kali kit mar tang 9 ton hapoh.